Kublai ya phi baro kapang kabangan kren ha phi menta kalong kalenti cha Emmaus ka Emmaus ha ka kden Hebrew Emmaus kamon ka leu bokloi ka Emmaus ka don ha ka banta satay satngi jong ka Jerusalem bat ka ne ka don kumba mer na Jerusalem ya ka ne ka sinong Emmaus ngin semru ha ka kitaban ng kong jong kimagabi kalanong ka balay kat khot ka basaw ko bat san punyong kalanong ka basaw kat khot ka balay bat kalanong ka bakhanday kat khot ka basan po balay kisnran u Jesu kilay paino na Jerusalem sa Emmaus kadaw kalong baw Jesu layap bat latap yau kumta kajinglong nong bot jongki kim sngo don jing mot shu bat nagani kadaw kila du jing kermen bat kilay paino shalashnong kani kalay jahaki namar kimpat sngo thu ya kajing tho bakhoy bat ya kajing tho lupa baw Jesu mi pan na kibayam kanu katu kadne kidaw ba paw ba kabapanlong ya kisnran u Jesu ba kimla ban sngo thu namar kidang perkhan kumba perkhan kiriu perthai banungkong haka gospel u Markus kalanong kabapra kat khot kabalai puway hadu lai pulai ni pule kat baw Jesu yathu shai kadar ya commission jong u Henry u Petrus u persang ban khanglat ya kalanti sha kadeng pla badu Jesu laong hau Petrus kheno nanga ko soita ulaong me perkhat kum ubriu om kumba perkhat ublei haka sin ka ba ar haka gospel Markus kalanong ka ba khandai kat khot ka balai phau adu lai phu saw u Jesu yathu biang haka snran cha phang ka mission jung u penban ya tainya u ei ba kraw na deng jongki bat haka sin ka balai haka gospel Markus kalanong ka ba siphau kat khot ka balai phu ar hadu lai phu saw u Jesu kren biang cha phang ka mission jong u bat ya ka ei ka ban saja ha ka jing im jong u hadin ka tu ka ni por u Jacob bat u Yohanes kila lech pan na u Jesu ban ai jaka wei sha kaman bat wei sha ka diang jong u kumta ngin ka li yarade balai ngalong Kristan para banget bait ladang ngilong Kristan kham su thu bha bat pitang kendu ke jing e baret ha ga jing em jong pi phin sa du jing kermen tu kan mau ya ga jing kren u Jesu ha ka gospel u Lucas kala nong ka ba khandai kat khot ka ba ar phulai uong lada uno bakwa ban bot yang tu unlen yalade unba yala ka ding na bat un bot yang haka por ba ki argot kisnran u Jesu kali phaino na Jerusalem sha Emmaus kini kisnran kimpat nge ba u Jesu ulami pat komta u Jesu ulai ban pen sung tho ha ki argot kisnran langba ka jing tho ba khoi kani ki jingle u Jesu ka ulong shisha ya ka jingkular ba ulakren ha ka gospel u Matthews kalanong ka ba arpupra kat khot ka ba arpau uong ngandon rengkat bat phi barabor kat ba kini ki argot kidang yatanya ya ka balaja ya u Jesu na Nazareth u Jesu ulawan hajan bat u yat lang bat ki Henry kim sngo thu ya u Jesu ulapet ba ki sngo si bat ulakaliya hagi ayu phia kren ya ukleopas ula batai bnia ya Jesu yak ei kabala ja ya Jesu Henry ukleopas udang klet ya ke jingkren u Jesu ba hadi laisngi un samipan kani kala ja haki namar kinang perkhan ba Jesu wan ban penlai luit ya ke Jew na ke jingsha te mrau ha ki Roman
Henry ka jing wan u Jesu kablong kumta u Jesu wan ban penlai ya kibri baro na ka jing sha te braw ha kapop bat ban long us im ban sanchar ya ka min sim jongki habao Jesu yo I ya ka jing klot jinget jongki kumta umaya ki uong kat no phi be phi suki ban nge ya ka jing kren ki nong ye thu lupa ha ka ta kapor u Jesu la batai na ka jing tho ba khoi ha ka ba kren lupa sha phang jong u ngi nge ula kren na ka kitab Genesis lai khat san Isaiah san phulai Zechariah khat a de khot pasipho Malachi lai de khot yuwei bat yuwei pat ki kitab na ka Bible ki bakren sha phang jong anda habau le jan poi ha ka snong Emmaus u Jesu ule kumbania khamsa khmat na ki Henry kila penbor ya u ban sa bat ki ong tu sa bat ni kane ke jing khot jong ki yau Jesu ban sa bat ki kala ai jing kermen ka jinget bat ka wanra ya ka jing ker khu ya ka jing em jong ki ha ka gospel Lucas kala nong ka ba khat khandai ka khot ka ba san bat ba khandai yo I haba usek hayos updyang yau Jesu ha ka yeng ka sem jong u bat u Jesu ong ka jing panim kalawan ha ka ni ka yeng menta ka sngi ladang I phai den ha ka kitam ba a jong Samuel kala nong ka ban reu ka khot ka ba khat wei hadu khat a ngia I ba u blei ula kar khu yau Obed Edom bat ya ka yeng ka sem jong u baro ka wei na ka daw ka jing pdeng jong ki ya ka sinduk utrai ha ka yeng ka sem jong ki kat bao Jesu udang shong bam ha ka ta ka yeng bat ki arngut ki sinran ula shim ya ku ula karhu ula kedia bat ula ai haki kane ki jingle u Jesu ka pen kan mau ya ka jing seng jong u ya ka Eucharist ba khoi ha ka met khawai ba khadu te kat ba u Jesu udang le ya ka ni kala pen pet ya ki khmat jong ki bat kila ithu ya u bat ha kata hi ka khlimat u Jesu la jano na ki kumba ula pau haki kane ka jing kane kala banlong hadin ba ula mi pan bat ula ban pau ha kanu ka jaka ba ukwa ban ban pau hanu u Jesu ongru ngandon rangkat bat phi barabor hadu bawano kaprathai khamtam ha ka jing tek pu kata kalong ha ka Eucharist ba khoi ba ke sinran kila ban ithu yo ha ka bas dang jong ka ki jing pule ngia I ba ki ya tang arngut Henry ha ka jing ya kandu bar ka jing ya kren jong ki bat u Jesu kala pen skhem ya ka jinget ka jing kermen bat u Jesu ula pen sle ya ki daw men sem ba khoi uba pen hem ya ka men sem jong ki kat ba udang batai ya ka jing tho ba khoi markom ta ki kila yeng jon bar kila lech phai byang sha Jerusalem bar kila yathu ha ki khat wei kumno kila ithu ya utrai ha ka jing kriak pu shiwa ban pen kon para bangej ba I ambat paralog baro kani ka jing pule kadai ka jing ya lenti sha Emmaus kadon ka jing dai bha bat kamas ba khoi ha kamas ba khoi kadon arbanta kadlita ji jong ka ktin ka jing pule na ka jutang barem bat na ka jutang bathmai bar ka gospel nangta bod sa ka jing pharia ya ka ktin ublei bat bod ka jing duai ki ringwen bat kalita ji jong ka Eucharist la terwa ya ukpu bat ka wan bod ka jing pen kentang bat
sasam ya kasa kamen sya kirungai te namar kata kane ke jing pule ka penting kena yangi bangim dai ban ata tenshu ba Jesu lamipan na kibayam ban ke jing don jong u ha ka Eucharist bakhui kublai sibon baru blai unkut khu ko do yapi bar ka ying ka sem jong phi ba ro